haka jing im jong ushen rang don shibon ki e ba ngi kwa henry ngim ju pen pau haka kan the kane ka video jong am ta ka sing kan aya phi ya kata ka jing shai ka ba ushen rang ukwa bon sen bat shisha la rafin bot ya kini ki jing hika jong am ta ka sing ngala ban ong fin la ban yo ya kata ka long yeng long sem ka badap da ka jing suk bat ka jing kemen teng wat ushen rang ru tip ka ba ukwa yo le se tip kum no ban pan ya ka yo le se ule rain ban pan ya kan api namar kata ngawanra ya kan ke jihika jonga matakasngi ya kan ke jihika jonga matakasngi ngala sot nagi katto katne teliki kot kabaya desh pangjong ka happy relationship ya kan ke jihika jonga matakasngi ngashim nagi kot kumka 5 love language kabalat ho da Chapman Gary nang takat act like a lady think like a man kabalat ho la Steve Harley but kiwe ki kot bat shishangan ong phi ba phin yo ya ka jingman toy ha ka jing im jong phi la ra fin snap ya ka ni ke jing he ka jonga na ro bastang hado bakot tungin stang ka banang kong ushin rang ukwa ka long ba phin yo ya ka jingman ha ka ji im ka jong phi ushin rang ukwa ya phi ka kan the ba phin long ki ba kemen barapor hatu fingi ni em ya ka ni ka long ka jing shisha Henry ushin rang umju ong ya ka ni happy umju ong ba ngakwa ya phi ba phin kemen kani kalong ke ka bas ngau bhaban ngi de ka we ka interview ka bala panlong halor jongki hajar mo ki couples taki phau tili kisna bat lang ba jong kani ka interview lala bonsen kishan rang ki ong kumne ba lada ka kanthe lene ka kalok jongki lene ka men kimi jongki ka kemen ngaru ngakemen ka jingkemen jongki kanthe kalong kata ka bate ya ka jingsuk ka jingkemen jong ushin rang namar kata ngi barbor ngi kwa ya phi ba phin kemen sapet benia bahaya kene lada ka kenthe ka ngausi ushen rang uwat ya kilat kalenti kumno ban pen kemen ya ka kenthe lene ya ka lok ka jong lene unwat ya ka lat kumno ban pen kemen ya ka kenthe bat lada umlap ya ka takalat unwat dakiwe pat kilat lene unshukiar no napi hadu ba phinda jajai hadu ba phinda kemen namar kata nga ong phi ba ka shabi jong ka jingman jong ushen rang ka de ka jingmen jong phi ki kenthe abanta ka baar ukwa ya phi ba phin skautanat ya ka ka ba ukwa nan ong biang sa chisin ukwa ya phi ba phin skautanat ya ka ka ba ukwa he want you to take interest in his interest ushen rang ukmen lara phi skautanat lene kemen ya ka ba ukmen kala bande ka sport kala bande ka jing mare kala bande ka jing lek jing yaseng kala bande ka jing lek hawai ka jing lek be marat lene kiwe ki jing skautanat dong ushen rang lada fistang ban pen ya ka jing sngaw tenat jong phi ya ka kam ka ba interest kata ka connection hab deng jong phi bat jong suki pasuki ka stang ban q lane ka stang ban scam kan mau ya kini ba ushen rang dalelero unom ya thu ya kan thei ya kani na kan mau yo we upor lo jonga uba interest bha ban lek khwai bat kata ka jing sngaw tenat jong kalong ka daw ba jong kata ka jing ya kan at hab deng jong ki shilok tila jia ha ka vega singa layo ya kalat bania selok ya kini ki shijur kila sngau tho ya ka jong ka kamram ka jongki tila jia ha ka vega singi kat ba uta ushen rang unang pengkre ya de ban lek khwai lok jong uru kala ready ya kitia kitar ban bod yo sha kata ka jaka ka ba ulek ta ulok ulak keli ya kalok jong uk pimut ban le ayu kumni bat ka ong yu ya nyen ya lek rangkat bar shisha ki lek shawa bar hangta baro arngut ki enjoy walada kim yo dok kharo henry kata ka jing hapreng jongki ka shlei phi yang ne lara fistang ban interest ya ka ka ba ushnrang interest lane lara fistang ban penyasno ilade bar kata ka ka ba bha ka ba usnyaw tanat kan mau ya kane ya kata ka ka ba bha ka ba usnyaw tanat bar kata ka jing sngaw tenat jong ya kata ka kam ka penlong ya ban connect bat phi bat kumni ka jing hab dang jong phi kan long ka baskem persyangi ka nevi ka benta ka balai ushen rang ukwa ya ka jing le jing lane ka sex ushen rang ukham thrang ya ka sex haba yanu jor bar ka kanthai ushen rang ubak han ha ka bor met lane ushen rang ubadon ya ka met ka phat ka bakhoi ka bakhia ukham thrang ya ka sex haba yanu jor bat ka kanthai don lightly ki daw ki belong basic bha balai ka long kumni bat kane ka long ka ka bala proof da ki start science omde ka bang shu thau hi pila ban check ya ka we ka articles ya ka link jong ka ngala po ha ka description jong ka ne hi ka video ka ba penji sha ba ushin rang ukham thrang ya ka sex ban ya ka kan thai ong ba ha ka jinglong biology
ke jong usun rang kata ka testosterone level jong usun rang ka penlong yu kham thrang ban ya ka sex ta ka jing he ka jing san lani kata ka evolution jong ka met jong usun rang ka penlong yu ban high desire ya kata ka jing shong kha lani ya ka sex ban ya ki kan thai bonsen ngilap ya kan ne ka jing sha ba ki kan thai ka belong normal ka prostitute lani ka kan thai auria bonsen kaduna ya kata ka jing thrang ya ka sex ban ya usun rang te lala ka kan thai kam la ban pen hun ya usun rang ha ka ne ka kan la ban mi ya kata ka jing e pher jimut hapdang jong ki shijur jing e pher ka ba ar ka la ban te na ka psychological ka kom perkhat jong usun rang ka ba penlong yu ban thrang ya ka sex ban ya kan thai nangta ka banta ka balai ka la ban de ka social but ka cultural bonsen ki shenrang ki ya kran shpang jong ka sex paramaki bat kane ka penlong ya usun rang ba un thrang ya ka sex ban ya ka kan thai kumta ko ki kan thai wanam sngo artatin wanam sngo phala ya kane ka long ka banta ka ba ublei ulabu na ka banta jong ki shijur bakin le pen kemen ya la ujong ulok da kane ka jingle jong pi lara fidan rangkat ba usun rang wanam le terput terpat le khoj pen ibang ya usun rang jong pi bonsen ngalap bahaya kini ba ka kan thai hadin ba ka da ban shanglok ane hadin ba ka da ban ya tho ba usun rang kam kwa ashu ban le style wat le kum ta hanre to le style le khoj le chepo jong ki beauty parlor pen khoj ya ki snyu jong pi ta ya ki lipsticks pen bha ya ki tersim jong pi phong ya ki sopti ke ba pen internet ane ke ba pen kring ya usun rang ba un kwa dik ban poi shaying ban yo i ya ka thai bhabru ke ba up lupa ya nga haying wat mut ba menta ngal adon khon ngam don por shu na kam ta jong ni ki eki ngam don kam shu ban pen atrak yu ngan ong pi wat le kum ta ta ya ke lipsip jong pi le style le khoj bat da ka balek kum ni usun rang unom pech shu shawe ya ka aka ka ba ula yo i lupa happy phong ya ki sopti ke ba pen thrang yu pa ka ba pen kwa yu ba un le sex bat pi bat kum ni ngan ya tho ya pi ba kata ka jing i jong pi le ne kata ka jing ya de hapreng jong pi hubat ulok jong pi kan long ka bas kham bat kum ni fin yo ya ka long yeng long sem ka ba dap da ka jing suk bat ka jing kemen pasau usun rang ukwa ya ka jing ro na pi usun rang ukwa ya ka jingiro henre dalele rem unompan ya ka napi yaki kam ki ba ulale na kamanta ka yingka sem badru na kamanta jongpi usun rang ukwa ya ka ne henre yatho yapi umju yatho yapi ka ne henre lada yatho ru nyare fin lap ba usun rang ukwa ya ka burong lane ukwa ya ka jingiro napi kat ne ngatre hitam na kamanta ban pendap hayinga sem lada ka lok lane ki khon ki pan na ukpa unwat ya kilar kelenti kumno ban pendap ya kata ka jingkwa jong ka yengka sem umkwa rum inton ya kata ka jingle ka jong henry ukwa tang ya ka jingiro na pi henry unompan ya ka ukwa tang ba unompan ya ka jingiro na pi kalong ka basok ba ya ka kanthe ban pan kemen ya usun rang tang na ka baong kuble shibun ya pi i nak banta jong kineki eki baro ki ba pilale kublai shibon ba phiwan ra ya kene ke jingbam shayeng kublai shibon ya phi ya kene ke jing kublai nado katan rai jong ka donor ka jonga next time lada ulok jong phi ukudup ya phi saong ya kene hashkor ju saong ya kene ke kintin hatan dong skor ju ngai men sim jonga ngas ngau kemen ya phi ka jing kudup jong phi kalong ka jing kudup ka ba he tam haporthe kalong kata ka jing kudup ka ba ka sia ka kudup ila ka jong ki khon ka joka tang da kini ki kintin pin kran ya usun rang pin yu ikumno usun rang un longo ba job un job ya kino ki jing ha ga jim ke jongo namar utip ba wat ladang kendu ya gi jing bat ka porthe henry haying ngan la ban yo ya ka jing suk ka jing kemen bat ka lok ka jonga tang ya kini ki magic words ki ba pin kran pasio ha ki tanong skor jongo pin yo i kumno ka porthe jongo kan sakala ka kebadan kam ya pi ban le kalong ka kentin jingiro words of affirmation kabenta kebasan ya ka jing lai loit nak menta jong ulok jong pi bonsin bha ngilap ya ni ba kan the la ka de ka mon ka jong ka kwa be ya usun rang bu undon hayeng kam kwa yu ba on le rangkat bar ki pelot jong ni bar ki we pat ki briu ka kwa be yu ba undon hayeng henry ngan ong pi phim de ban le kumta kumba ma phiru phi kwa ban long lai loit ban ya bat ki perlok jong pi kumta ro ya kata ka jing lai loit nak menta jong ulok jong pi ba undon rengkat bat ki perlok ki jong menta lada ulik khwai lani ulik kai bat ki perlok jong
Sikikam ki babahaken wat ju ong yu kat no por pin poying. Ai lat yu kat ba ulej kat ba uwan. Teng ngilap ya gani wat syeng maniru haba ushenrang ulej syeng mani kakenthe ka thlia ya ushenrang. Ka ong balai Muslim. Enda la wajing yaseng ulej kai syeng jeng ki pelojung bat Muslim man poy syeng hang taruk kakenthe ka keren yu. Ngan ong pi ko ki long kmi ko kakenthe wat le kum ne. Ai lat yu ba un develop ya kata ka relationship bat ki way pat ki shenrang kum ne kata ka relationship lani ya kata ka leadership skill jong u kan kiu. Kumba phi kwa ban ye don rengkat bat ki perlok kan the jong pi alat yo ushenrang jong pi ru ba un don rengkat bat ki perlok shenrang jong u syaka kam ka baba. Namar kata pinang ai light lo ya ushenrang ba un jengai na pi kata unangjan syaka jingim ka jong pi. Kata ka long rule jong ka jingim. Ka benta ka ba Henry ka dei ka jing Shania ya ushenrang jompi. Bon sing ngelap ya kini bagi kenthe lani ki long kemi kim ju Shania ya ulong kpa lani wa ulok jongka. Teng ka ongken simle ya kini kam. Ka pha kling tir lani ka pha sa ying ka pha mko ying. Lani kita ki long tang kinuk saken. Bat haba utre ya kata kam ju Shania yu. Bat haba utre ya kata kam kastang man batai UM kam de kum tu. Fim di ban bo ya katu hang tu fim di ban bo ya kani hang te. Kale ya kata ka micro management ki ong katim pareng. Im day banle ya kata ka micro management hakaji im kecung. Alat yu kat ka ba ule nak benta ka kam ka ba nak benta jongpi. Namar lada fi bisharthan lada fi kedeuthan ya ki kam ki ba ule kalong kumba phim shania phim tros ya ki kam ki ba ule. But alat yu ba un pendep ya ka tu kam ka ba utre. Ka jabeng jongi ki shenrang kalong kumne ngan batai pis ngam. Ushenrang haba utre ya ka nu kam. Sibuk kat bau dang concentrate ba dang tray ka tu kam bar hakum kata kapor kawan sadakawe ka kam ka ba uhap an pendep leni phi pha kam leni ka kenthe ka pha kam yu ban tray sadakawe ba ka kam bar hakum kata kapor lada u e ya kata ka kam ka ba utre bar utre sadaka kam ka ba thamai ka ba phi pha yu ba untre bar hadin ba uda dep an pendep ya kata ka kam ka ba thamai ka ba phi pha yu ba unle unklet no ya kata ka kam ka ba rim bar hangta kami ka jingi kan at hapleng silok kan kakenthekan ongpat ani balai mi e yakani ketiar kumne ushenrang haba upendep ya gawe ka kam usnga kumba ladap lut bar khot kam uklet ya kate kam ka ba ule kane ka jia bunsin ha ki shenrang namar balai namar ba ki kenthe ki micro managing than ya ushenrang kumtangan ong phi ko ki kenthe ailat ya ushenrang ba upendep ya ka kam ka jong phi shenya ya kate ka jingla ka jong mat kumne la rafi shenya ya lo jong phi kumta ka jingij haplan jong phi kan long ka baskem nangta ka benta ka bahaniaw kalong ka burom ushenrang unampan ya ka burom na pi Henry ukwa banyo ya kata ka respect na pi ikenthe ushenrang dalelir unampan ya ka burom na pi Henry ukwa ude banyo ya ka burom kum ushenrang kamlong ka ba ya ki kenthe ban ong thank you ya ushenrang ya ki kam ki wa ule ushenrang teng baro chisngi ule tre bla teng ushat mai ha ka jaka tre jika bla jong teng kata ka business jong ka feel but haba wan pa shing lada ulap ya kalok ka balong kum ka ksut ka jing im jung ka long kum ka dujok Henry kan ong piku ki long kemi lada filap kum no ulok jong pi ulong Henry wadam klet ban burom yu kan thei ka bastat bonsen ka tei ya ka long ying long sem jong ka daki kintin ki baka ka kren Henry ka kan thei ka ba beit pat ka let no ya kata ka long ying long sem jong ka bat ka penjot ka pan praya ka jing suk ka jing kemen bar ka jing shong suk shong san jong ka jing ka sem ka shong hakakti jong ke kenthe lada ka kenthe ka kemen baro ka we ka long ying long sem kan long ka ba kemen kini ki long kita ki hinyau tuli ki ba ushenrang ukwa maniyo na ki kenthe Henry umjupan ya ka na ki kenthe lada fidang don sedaki we pat ki e ki ba ngam shem lala ban mention hakane ki jing ka jonga fila ban mention ya ka hapo jong ka comment section Kenang baki weru kilap ban yo ya ka jing mentoy lang ba jong ka jing comments ka jong pi lada filap ba kini jing ka jong ka long ka bakla sngo ba wanam comments negative namar kata ka jing comments ka jong pi ka kata yaki weru yang ato omlele tang ba ka kata yaki we namar kata nakapor sa par ngaju ong ba yaki ni kintin im ya kata ka jing im tule ya kata ka kam ba phinlong kanuksa ka babha nakam ta jong we om ga jing bantut Henry kanuksa kababha nakam tajang kwe yin second do pihak ke part ki video tad hadu ko takpor bye bye stay safe